Feast your eyes, peit paidbah. Une ki ong uta u Royal Promise. Aha, itynnad la. Sani ba long rong pink rong lieh. Ka pink ha ka lieh. Ne ruh dei u juh hi Royal Promise. Sa kine. Uhuhu. Ha ha ha. Uhuhu. Sani u bonsai. Peit ne u dieng. Sani u dieng ba heh bha tangba peit mynta ki la thung ïa u ha kata ka dur ba un rit. Bad phi lah ban peit kine ki thied jong u long kum thied dieng. Long kum thied dieng jri. Phi lah ban wan mo ban thied une ne. Kine ban thied mo ban thied. O ban die mut ong ban die. Come on, paidbah mano ba kwah. Ne ba jar ngam ruh la phuh. Oi, itynnad de. Wow. Itynnad pleng. Peit. Wow. Ne le ba stem jinghun te le. I bang kdup bha. Itynnad. Ni te ba jyrngam shisha. Jyrngam stem tang ba syntiew ki long. Jyrngam stem kumno re. Hi. Oi, khain. Sa kine kiwei kiwei ki dang ki ban sdang phuh. Ban sdang phuh. Te kitu kiba kwah ban thied. Ban buh ha ïing, phi lah ban thied ma. Te kine ngan ong lypa ïa phi, phi hap ban ai khyndew, kylla kylla khyndew ïa ki. Arsien shisnem. Ma. Te mynta ka long kumne, phi ha kine ki ban wan lehse u March, April, phi lah ban kylla khyndew. Te sa kylla khyndew biang ngan ha ki bnai October kumto. Un sa soh bha. Un sa phuh bha phum beit. Une te dei local variety ma. Kitu mane ki dei ki hybrid, une dei local variety. Itynnad bha une ruh. Kiba kwah ban thied sa wan sha IBSD hapoh Shillong, phi lah ban thied ma.